council, but district council, यहाँ पंचायत की MDC, Bakum makalong mentah kidan shithotuli ki autonomous council hapot northeast yang kaba ngayo penyalam ku chief convener institution. Bar isroto kadung kedor jong ka schedule ni ki autonomous council. Nomor 5 kini ki shnat trekan ki balai do ngin yo banthau yang laki jong ki an banjana yang ni shithotuli ki autonomous council bar hapot jong kata ka schedule la ai bor yang ni ki MDC bangin shnaan kidan lightly ki mau bersih ni ki paya bas camp ha ka schedule kawai ka de ka executive power dan ni kata ka bor ban pentrekam ka legislative power dan ni kata ka bor ban thawan ban shnaan ba kabalai ka de kata ka judiciary power kata ka bor ban bishan lagi wa penyerujuan berkiwepan ki benta jo constitution ki article ala beron hange ba kita ki lightly ki paya ki don berkiwepan ki article kabor menteri kami don kabor pan thawan don kabor bishal don berkaweru ladak ma berwarna jingkla hapo ka schedule ha ka constitution dan kami yang majority hapo parlimen kabalong an nakalay benta two-third majority kabay kiwepat ki article yang ko ang pengkelay ha constitution ha parlimen dan kamtan na simple majority temun kila pensuto katno ka jing korridor jo section bat menta kadang dan sa kawepat kamat ka kongsan kabangi ki hak kan yakun tige Bakum chief convener jang baru ki autonomous council for northeast khantam haba ki weiru ki jaga ki kwa ya ka schedule kum halada kum har eastern nagaran kilawan ban kendo ini kiwan ban ka sotho kambal par ka schedule yo niru ni dan kam ban ya da ya ka ri ko be ek jongi ya ki breu jongi ki paiba jongi limba ka schedule kanutam kita memperjo ya ka schedule ki thram her banyo henre ni par hamne don ki political party ki bakwa par wenno ni don kam banyada gemang ni dan tang MP hapo shlong sin ulla berkhau berthai ayu hapo parlimen badan sanspa samson bur KMP ki thram namar ta ka jingyo jongi ka schedule dan ni la tham nam jeliu kadang aka kajing turku ke bapadu kata pada syampat haki paiba kinjir iba kum kinur MDC bala berperjengkam di